Paralok, mynta pat ba ngin ïa phai sha kawei ka khana tang u Khasi. Bad kata ka long u Mawnguit Nongshonoi. Mynhyndai eh ka Nongpriang ka la long kum kawei ka nongbah kaba la pynïaid ïa ka synshar ïa kiwei pat ki shnong kiba long hapoh jong ka. Ka la long ka shnong kaba heh bad kaba bun ki briew, kaba u nongsynshar, u nongpynïaid ïa kita ki shnong ki thaw baroh u la shong hangta. Ka long ka jaka kaba bit bha ban shna ïa ki kut ki kharai ban ïatur pyrshah ban ïada na ki nongwan hiar thma. Mynta ïa kine ki kut ki la khyllem lut bad kita ki kharai ki la twa lut. Bad hapdeng jong ki ki la ïeng sa kawei pat ka law bah bad ki bnep bah. Hynrei ki long ki dak kiba pynpaw tyngkreiñ ban pyni shynna ïa ka burom jong ka thaiñ Ri War kaba ker sawdong jong ki. Na ki shnong bad na ki jaka ba ka Nongpriang ka la dei ban synshar, ka shnong Mawkaliar ka la long kawei. Kane ka long kum ka nongkyndong, kam shym da jngai eh na Nongpriang. Ka long ka jaka kaba ym bun briew, kaba kynjah bad kaba tap da ki law bah law san. Bad ha kane ka shnong la ong ba ki don ki maw kiba heh ba heh, ki maw kiba ïong ngiew ngiew bad i kumba ki la don hangta bun bun phew hajar snem. Hapdeng kine ki law bah law san, don bun ki lynti Khasi kiba pom ka diang ka mon bad kiba leit kut hapoh lyngkha ne hapoh bri jong ki briew. Ka la long ka shnong kaba ïeng hapdeng artylli ki lum kiba heh. Hapdeng jong kine ki lum don ruh ka them kaba ïar bad kaba dap da ki dieng bah dieng san. Bad lyngba jong ka ka tuid ka wah napdeng ki khriang bad ki lyngen. Namar kata ka jaka ka long kaba tngen jai jai bad kaba pyngngad, bad da ka jingshoh jong ka jingshit jong ka sngi ha ki thaiñ Ri War la khot ïa ka ka Dymmiw, bad ïa kata ka wah duid ruh la khot ka Um Dymmiw. Ha kawei ka sngi kaba rang bha kdiar kdiar ka suiñ bneng bad kaba khuid bha khlir khlir, kawei ka briew na Mawkaliar kaba shong hangta marwei bad la i khun rit bad ka sah khunswet khun rangli, ka la khreh la dang step ban leit sha la ka bri ban leit peit ïa u kew u krai. Shakhmat ka kieng kyndung la i khun rit bad shadien pat ka khit la ka khoh ka star bad ka knup ryngkat ka jasong ka song bha khop ha kata ka sla dop wai. Namar ba ka bri jong ka ka long sha shiliang ki lum, ka la dei ban ïaid lyngba ïa kata ka law Dymmiw ban jam sha shiliang ka Um Dymmiw. Katba ka nang ïaid ka la nang ïaraiñ artat bad la ita i khun, ka la kynwu ka la kynwa laiphew jait ban pynmlien ïa i. Ita i khun ruh i kmen i sngewbha la biang, i rkhie i ïap ler ïap ang, i shad i kynthih halor ka met ba ka bah. Baroh arngut shi kmie shi khun ki la sngew mlien, khlem poi pyrkhat shuh ba ki la poi shano. Kyndit kyndit haba la poi hangta ha Dymmiw, la mih lai ngut ki nongshonoi kiba la ker kut ïa ka na shadien sha ka diang bad sha ka mon. Kata ka briew ka la tieng ym tip briew ym tip mrad shuh, ka la suh jer baroh shi rynïeng bad ka la kyiuh hi that that. Ka la lynñiar kaw bad ka la mareh bak bak sha shiliang. Bad ka la duwai Blei bad ka la kyrpad ïa ki maw ki dieng ban ïarap lem ïa ka. Ita i khunlung ruh haba i ïohi ba ka kmie ka la ïam ka la lynñiar, i ïam i kyrkait lem kumba i sngewthuh eh ïa kata ka khim khait kaba suh sat jong ka jingim. Ko um ko wah ko maw ko dieng, ka la pyrta, to khmih lem ma phi ïa kine ki riew dusmon shisngi kiba shu ap tang ban bthat ïa ka mynsiem jong kiwei khlem ka bor khlem ka iktiar. Ki kynthei ki khynnah, kumta ko maw ko dieng to nguid ïa ki. Kita ki nongshonoi namar ki sheptieng ïoh lap ba wan briew ba kin shu pynlehnohei kat ïa kata ka kabu ba ki la ïoh. Kumta ki la mareh mar mar ban phalup ïa ka da ki dieng duh tylli. Katba kine ki shonoi ki dang ïaryngkang kumne bad ki dang ïatur roit roit, ki la ïaryngkoh nalor ki dieng bad ki maw baroh. Bad hamar uba uta na ka mon bad na ka diang kin sa lap ïa kata ka briew, khlem poi pyrkhat ki la sahkut tden halor ki maw, khlem da lah khih shuh. Uta uba nadien pat haba u la ïohi ïa kata ka jingjia, u la her ïap her im, u phet lai lum lai wah, ba u tieng ban jia kum kata ka apot ïa la ka jong ka jingim. Kata ka briew pat kaba sngew bym don ba beh shuh, ka phai dien wak, ka la lyngngoh ngaiñ ba kita ki nongshonoi ki la shu jah la jah jyndam. Bad ka la sngew hiar ka mynsiem, bad ka la sngew jah thait hi hangta. Kita ki briew baroh arngut ki la ïakylla maw, bad haduh mynta mynne ki ïeng kumjuh baroh arliang lynti halor kine ki maw ba ki sahkut. Bad ka dur jong ki ka dang sah haduh kine ki sngi, ba ki ïeng bad ba ki bat kita ki diengduh tylli. Ki briew kim ju kham leit kot sha kata ka thaiñ ba ki sheptieng wat tang ban ïohi ïa kita ki maw dur briew kiba don ha kane ka shnong. Kane ka long ka jingïathuhkhana ba lyngkot shaphang u Mawnguit Nongshohnoh, uba don ha ka shnong Mawkaliar kaba ha Nongpriang. Khublei shibun.